Jingshai Shitom jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist katkum u Ïoannis. Ha kata ka por U Jisu u la leit bad ki synran sha shiliang ka wah dui ki Kidron, sha ba don ka kper, ha kaba ma u bad ki synran jong u ki la leit rung. Te u Judas, uba la shet kylla ïa u, u la tip ïa kata ka jaka, namar U Jisu u la leit khah khah shata bad la ki synran. Kumta u Judas, ynda u la ïoh shi kynhun ki shipai bad katto katne ngut ki shakri na ki lyngdoh rangbah bad ki Pharisi, u la leit shata da kaba rah ïa ki sharak bad ki dongmusa lem bad ki atiar. Te U Jisu, uba la tip nadong shadong ïa kata ka ban sa jia ha u, u la tur shakhmat bad u la ong ha ki, Ïano phi ïa wad? Ki la jubab, Ïa U Jisu na Nasareth. U Jisu u la ong ha ki, Nga dei uta. U Judas, uba la shet kylla ïa u, u la ïeng ryngkat bad ki. Haba u la ong ha ki, Nga dei uta, ki la kynran hadien bad ki la kyllon ha madan. U la kylli biang ïa ki, Ïano phi ïa wad? Bad ki la ong, Ïa U Jisu na Nasareth. U Jisu u la phai ktien, Nga la ïathuh ïa phi ba nga dei ma nga uta. Nga la ïathuh ïa phi ba nga dei ma nga uta. Kumta lada phi ïa wad ïa nga, ïeh kine kiwei pat kin leit noh. Kane ka long ba pynduh pyndep ïa ka ktien kaba u la kren, Na kita kiba me la ai ha nga, ngam shem la duh noh wat uwei ruh. Te u Simon Petrus, uba la don ïa ka waitlam, u la sei ïa ka bad u la pom ïa u shakri jong u lyngdoh rangbah, bad u la mait ïa ka shkor kamon jong u. Ka kyrteng uta u shakri ka la long u Malkhus. U Jisu u la ong ha u Petrus, Thep noh ïa ka waitlam jong phi ha ka sop jong ka. Hato ngan ym dih ïa ka khuri kaba U Kpa u la ai ha nga? Kumta kata ka kynhun shipai bad u rangbah jong ki, lem bad ki shakri jong ki Jiw, ki la kem ïa U Jisu bad ki la teh ïa u. Nyngkong eh ki la ïalam ïa u sha u Annas, namar u la long u thaw kurim jong u Kaiaphas, uba la long u lyngdoh rangbah ha kata ka snem. Dei u Kaiaphas uba la ai buit ïa ki Jiw ba ka kham bha ba uwei u briew un ïap na ka bynta u paidbah baroh. U Simon Petrus u la bud ïa U Jisu bad la bud sa uwei pat u synran, namar ba une u synran u la ithuh bha bad u lyngdoh rangbah. U la rung ryngkat bad U Jisu sha phyllaw jong u lyngdoh rangbah, katba u Petrus pat u la ïeng shabar ha khmat ka phalor. Te uta uwei pat u synran u la ithuh bha bad u lyngdoh rangbah, u la mih shabar bad u la kren ha ki shakri kaba ap phalor, bad u la pynrung ïa u Petrus. Kata ka shakri kaba ap phalor ka la ong ha u Petrus, Hato phi dei uwei na ki synran jong une u briew? U la ong, Ngam dei. Ki shakri bad ki nongap ki la sliu ding namar ba ka khriat, bad ki la ïeng sawdong, ki ïa syaid ding. Petrus ruh u la don lang bad ki, u ïeng bad u syaid ding. U lyngdoh rangbah u la kit ïa U Jisu shaphang ki synran jong u bad shaphang ka jinghikai jong u. U Jisu u la jubab ïa u, Nga la kren ha kaba paw ha ka pyrthei. Nga la hikai barabor ha ki synagog bad ha ka tempel, ha kaba ki Jiw baroh ki ïakynduh lang. Ngam ju kren ei ei ha bari. Te balei phi kylli ïa nga? Kylli na kito kiba la ïohsngew ïa nga ïa kaei kaba nga la ong ha ki. Ki tip aïu nga la ong. Ynda u la dep kren ïa kane, uwei na ki nongap hangta u la thap ïa U Jisu, u ong, Me jubab kumta ïa u lyngdoh rangbah? U Jisu u la jubab ïa u, Lada nga kren bym dei, ai ka sakhi ïa kata ka bym dei. Hynrei lada nga kren ïa kaba dei, balei me thap ïa nga? Te u Annas, da kaba teh bakhum, u la phah noh ïa u sha u Kaiaphas u lyngdoh rangbah. U Petrus u dang ïeng, u dang syaid ding hangta. Ki la kylli ïa u, Hato phi ruh phim dei uwei na ki synran jong u? U Petrus u la len bad u la ong, Ngam dei. Uwei na ki shakri jong u lyngdoh rangbah, uba ïadei kur bad uto uba la shah mait ka shkor ha u Petrus, u la kylli, Hato ngam shym la ïohi ïa phi ryngkat bad u ha ka kper? Sa shisien u Petrus u la len, bad mar kumta u syiar u la kynnoh. Te ki la ïalam ïa u Jisu na ïing u Kaiaphas sha ïing jong u Lat. Ka la long dang step, ki pat kim shym leit rung hapoh ka ïing u Lat, namar kim kwah ban pyntngit ïa lade ban dup ïoh bam ïa ka Paskha. Kumta u Pilatus u la mih shabar ban ïakynduh ïa ki bad u la ong, Kaei ka jingmudui ba phi wanrah pyrshah ïa une u briew? Ki la jubab ïa u, Lada une u briew um dei u nongleh sniew, ngin ym da la aiti ïa u. U Pilatus u la ong ha ki, To shim hi ma phi ïa uba, to shim hi ma phi ïa u, bad to bishar ïa u katkum ka aiñ jong phi. Ki Jiw ki la ong ha u, Kam shong aiñ ïa ngi ban pynïap ïano ïano. Kane ka la long ban pyndep ïa ka ktien kaba u Jisu u la kren ban pyni ïa ka jait jingïap kaba kumno un sa shah. Pilatus u la leit rung hapoh ïing bad u la khot ïa u Jisu bad u la ong ha u, Hato me long u syiem jong ki Jiw? U Jisu u la phai ktien, Hato me la ong ïa kane na lade hi, ne kiwei pat ki la kren ïa me shaphang jong nga? U Pilatus u la jubab, Hato nga nga dei u Jiw? Ki para jait jong me hi bad ki lyngdoh rangbah ki la aiti ïa me ha nga. Te me la leh aïu? U Jisu u la jubab, Ka hima jong nga kam dei na kane ka pyrthei. Ban da ka hima jong nga ka dei na kane ka pyrthei, ki nongbud jong nga kin jin da la ïeng ïaleh ba ngan ym shah aiti ha ki Jiw. Hynrei ka hima jong nga kam dei na kane ka pyrthei. U Pilatus u la ong ha u, Te me long u syiem? U Jisu u la jubab, Me hi me ong ba nga long u syiem. Na ka bynta kane la kha ïa nga, bad na ka bynta kane nga la wan sha ka pyrthei, ban ïeng sakhi ïa ka jingshisha. Jar uba dei u jong ka jingshisha u shahshkor ïa ka ktien jong nga. U Pilatus u la ong ha u, Te kaei ka jingshisha? Hadien ba u la ong ïa kane, u la mih biang sha ki Jiw bad u la ïathuh ha ki, Ngam shym daw sniew ei ei ha u. Hynrei phi don ka dustur ba ngan pyllait ïa phi ïa uwei u koidi na ka Paskha. Ha ka Paskha, te phi kwah ba ngan pyllait ïa phi ïa u syiem jong ki Jiw? Baroh ki ïa pyrta biang. Ym ïa une u briew, hynrei ïa u Barabas. Bad u Barnabas u la long u nonglute. Kumta u Pilatus u la shim ïa u Jisu bad la phah sympat ïa u. Bad ki shipai ki la thaiñ ka pansngiat da ka shisha, bad ki la pynphong ïa ka ha ka khlieh jong u, bad ki la pynkup ïa u da ka jaiñkup saw bthuh. Te ki la ïawan sha u, ki ong artat, Khublei ko Syiem ki Jiw. Bad ki la thap ïa u. Pilatus u la mih biang shabar bad u la ong ha ki, Ha khmih, ngan wanlam ïa u shabar ba phin ïohi, ba phin dup tip ba ngam shym daw sniew ei ei ha u. Kumta u Jisu u la mih shabar, u phong ïa ka pansngiat shisha bad ka jaiñkup saw bthuh. U Pilatus u la ong ha ki, To khmih ïa u briew. Haba ki lyngdoh rangbah bad ki nongap ki la ïohi ïa u, ki la ïa pyrta, Sahnarphna ïa u, sahnarphna ïa u. U Pilatus u la ong ha ki, To ïa shim hi ma phi ïa uba, ïa u, bad to sahnarphna ïa u. Nga te ngam shym daw sniew ei ei ha u. Ki Jiw ki la jubab ïa u, Ngi don ka aiñ, katkum kata ka aiñ ka dei ban ïap, namar ba u la pynlong ïa lade u Khun jong U Blei. Haba u Pilatus u la ïohsngew ïa kine ki ktien, u la nang tieng her, u la rung biang hapoh ïing bad u la ong ha u Jisu, Me dei uba naei? Hynrei u Jisu um jubab ei ei. Kumta u Pilatus u la ong ha u, Mem kren ïa nga? Mem tip ba nga don bor ban pyllait noh ïa me bad ka bor ban sahnarphna ïa me? U Jisu u la jubab ïa u, Men ym don bor ei ei halor jong nga, lymda la ai ïa ka ha me na jrong. Namar kata, uta uba la aiti ïa nga ha me u kit ka pop kaba kham khraw. Haba u la ïohsngew ïa kane, u Pilatus u la wad lad ban pyllait noh ïa u. Hynrei ki Jiw ki la pyrta jam. Lada phi pyllait noh ïa une u briew, phim dei u paralok jong u Kaisar, naba jar uba pynlong syiem ïa u, ba pynlong syiem ïa lade, u long u nongshun jong u Kaisar. Haba u Pilatus u la ïohsngew ïa kine ki ktien, u la ïalam ïa u Jisu shabar, bad u la shong ha ka khet bishar ha ka jaka ba khot Lithostrotos, kaba la siang maw, ha ka ktien Hebru pat Gabbatha. Ka la long ka sngi pynkhreh ïa ka Paskha, ka la long hamar ka kynta ba 6. U la ong ha ki Jiw, To khmih ïa u syiem jong phi. Ki pat ki la pyrta jam. Weng noh ïa u, weng noh ïa u, sahnarphna ïa u. Pilatus u la ong ha ki, Te ngan sahnarphna ïa u syiem jong phi? Ki lyngdoh rangbah ki la phai ktien, Ngim don syiem lait na u Kaisar. Kumta la aiti noh ïa u ha ki ban sahnarphna. Kumta ki la ïalam ïa u Jisu bad u la mih shabar. U bah ïa la ka diengphna sha ka jaka ba khot ka Maloi Khlieh, ïa kaba ha ka ktien Hebru la khot Golgotha. Ha kata ka jaka ki la sahnarphna ïa u ryngkat bad u. Ki la sahnarphna ïa arngut kiwei pat ha baroh arliang, bad u Jisu hapdeng jong ki. U Pilatus la thoh ruh ka jingthoh byrta bad la sdien ïa ka halor ka diengphna, la thoh, U Jisu na Nasareth, u syiem jong ki Jiw. Bun na ki Jiw ki la pule ïa kane ka jingthoh byrta, namar ka jaka ha kaba la sahnarphna u Jisu ka la long hajan ka nongbah. Ba la thoh ïa ka ha ka ktien Hebru, Latin bad Grik. Te ki lyngdoh rangbah jong ki Jiw ki la ong ha u Pilatus, Wat thoh u syiem jong ki Jiw, hynrei une u briew u la long, hynrei une u briew la ong, nga long u syiem jong ki Jiw. U Pilatus u la phai ktien, Ïa kaba nga la thoh, nga la thoh. Ynda ki shipai ki la sahnarphna ïa u Jisu, ki la shim ïa ki jait jong u bad ki la bate saw bynta mar shi bynta ïa uwei uwei u shipai. Kumjuh ruh ïa ka jingphong jong u. Hynrei kane ka jingphong ka long kaba khlem snur. La shu thaiñ ïa ka baroh shi rynïeng. Kumta ki la ïa ong para ma ki, Ngin ym ïa kat ïa ka, hynrei ngin shu ïa khalai nusip ban tip kan long ka jong no. Kane ka la jia ban pynurlong ïa ka jingthoh. Ki la ïa bynta ïa ki jaiñ jong nga para ma ki, bad ïa ka jingphong jong nga ki la ïa khalai nusip. Kane ka dei thik kaba ki shipai ki la leh. Kiba ïeng hajan ka diengphna u Jisu ki la long ka kmie jong u bad ka para jong ka kmie jong u, ka Maria ka tnga u Klopas, bad ka Maria Magdalena. Haba u Jisu u la ïohi ïa la ka kmie bad ïa u synran uba ïeit ba u ïeng hajan jong ka, u la ong ha la ka kmie, Mei, ha khmih u khun jong phi. Nangta u la ong sa ha uta u synran, Ha khmih ka kmie jong phi. Naduh kata ka por uta u synran u la ïalam ïa ka sha ïing jong u. Hadien kane u Jisu, da kaba tip ba mynta kiei kiei baroh la pyndep pynbiang, ban yn pynurlong ïa ka jingthoh, u la ong, Nga sliang. La don hangta shi khiew ka sirka. Kumta ki la sih ïa u sponge bad la wieh ha ka sirka ha ka tnat dieng hisop, bad ki la kynti ïa u sha ka shyntur jong u. Ynda u Jisu u la kjut ïa kata ka sirka, u la ong, La pyndep ïa kiei kiei baroh. Nangta u la dem ka khlieh bad u la aiti noh ïa la ka mynsiem. Namar ba ka la dei ka sngi jong ka jingpynkhreh, te khnang ban ym ailad ba ki met kin sah halor ka diengphna ka Sabat. Namar kata ka Sabat ka long ka sngi kaba khraw. Ki Jiw ki la leit pan na u Pilatus ban kdiah noh ïa ki kjat jong ki bad yn weng noh ïa ki. Kumta ki shipai ki la leit bad ki la kdiah ïa ka kjat jong uba nyngkong bad sa ka kjat bad sa ïa ki jong uta uba uwei pat kiba la sahnarphna lem bad u. Hynrei ynda ki la wan sha u Jisu, ki la ïohi ba u la lah ïap lypa. Kumta kim shym kdiah ïa ki kjat jong u. Hajar kata. Uwei na ki shipai u la dung ïa ka krung jong u da u sum, bad shisyndon la kyrsoi ka snam bad ka um. Uta uba ïohi ïa kane u la sakhi, ka sakhi jong u ka long kaba shisha, bad u hi u tip, u ithuh ïa ka jingshisha, ba phi ruh phin dup ngeit. Naba kine kiei kiei baroh ki la jia ban dup pynurlong ïa ka jingthoh. Yn ym kdiah wat ïa kawei ka shyieng jong u, bad sa kawei pat ka jingthoh kaba ong, kin ïa peit ïa uta uba ki la duk. Hadien kane u Joseph na Arimathia, ba la long u synran jong u Jisu, hynrei ha rieh ha rieh, namar ba u tieng ïa ki Jiw, u la pan bor na u Pilatus un ïoh weng noh ïa ka met u Jisu. Bad u Pilatus u la ai bor ïa u. Kumta u la leit, u la rah noh ïa ka met jong u. Nikodemus, uta uba la wan mynshuwa sha u Jisu mynmiet, u ruh u la wan bad u la rah artat ïa ka jingkhleh lang jong ka mir bad ka aloes. Kumba 50 ser ei ei. Kumta ki la shim ïa ka met u Jisu, bad ki la spaiñ ïa ka da ki jaiñ linen lem bad ki musla iwbih, katkum ka rukom tep briew jong ki Jiw. Te ha kata ka jaka ha kaba la sahnarphna ïa u la don ka kper. Bad hapoh kata ka kper la don kawei ka jingtep ba thymmai, ha kaba ym pat ju buh ïano ïano. Te namar ba ka dei ka sngi pynkhreh jong ki Jiw, bad ba ka jingtep ka don hajan, ki la buh ïa u Jisu hangta. Ka Gospel jong U Trai.